Pai pahara Khappud Border Security Force BSF haka jing rakhi ka sngi penne maryang haka santarik jiliu kila penlong ka jing thung thning ding haki ketam pahara ki badon haki Shnong Khappud India Bangladesh ka khubor bakila pashat ki pad ba ki Shnong Khappud kalong Bret no Mardor ki plastik namar kila penjabo ya ka maryang hasnong hathau hakiwa pat ki jaka jngok kai ba itanat ki badon hakaleng kani ka jilla ki khana school BSF secondary ha umpling kila rakhi ka ni ka sngi da ka jing pen khut thung ding ha atat ka school jongki